Ka jingjia Manipur ka dei ka wei na ki jingjia. Lani ka jingyi snam ka bas new tam. Ha ka history jong ka long priu man priu. Ha ka baki priu kim dan shu ka jingyi sen ei para priu. Lani wat ye ki khunlong ki khna ro. Ka wei na ki jingjia bas ngau shit kai bat bas ngau sen ei hadu kata kata. Ka dei ka jingya thu jong ukpa ye ka ei ka bla jia. Ye ukhun ujung u ye ka lok bat ye ka wei ka bahayen. Ukpa ringkat bat ka jingpai tu not. Bat ka jingjau mat ule thu bha ka sautrik pana jun ukhon brang news nam jung u kalok bat ka bahieng kilai sha thang im ha ki paj bhur kibla weng ding ye ka ambulance ka bakit yu ne hebrit nak manta ban pha sumari u namar ka jingdei kulina ka kli jung u ha ka ne ka jing snam u joshua badai ukpa jung nu hebrit ule thu badai ka por sau ba jan met ei ha ka sautrik jung pana jun kat bau dang wan pai syaka relief comes hakaba ki bahayeng hasam jung u bat katu kan niki wei pat kisah kan ke jakasa henrei kendit kan san uli osngau ya kasur ka baperta papa na ka jingkhang yet bat kala ja no jar bat hamar kum ta hi uli osngau se kasur jong ka lok jung u ka bla perta jam papa ale to wan bat pek ke ei ka bla jai ukhon kum ta ha ka jing kendit ngal marestat bat ngalayu i pa ukhon ula dabdak snam ya ka kli jung u bat ula lenyar na mar ka jingpang kumta kum ukpang la don ka jing bom tipreu khendiat por e hadin kan ka jingjia ya unu heprit la penkit marmar sha hospital ban ai ka jing sumar henrei halenti ki paj bhur ki pakhang lenti ya ka ambulance bakit uni khuna ba mansau ka kami bat ka bahayeng bat la thang im sendon ya ki baro laingot u joshua hangsing udai na ka jaj penriu kuki bat ka lok chung u kamina ki dei na ka jaj penriu meitei ki bala kala kristan la ongru ba kamina ka pertara ka surg bajam ban ong ye kini ki paj bhor ba kim dei ban pen men saw ye ki namar ki dei na ka ju ka jaj penriu meitei rei kim simla sngap bat la thang im sendon ye ki u joshua ule thuru ba arngut ki khun chung u wei u shenrang bat ka wei ka kanthei kisa ha ka wei ka relief kam hakai thelman bi henrei ma upat usaha asam rifle ringkat bat ka tanga bat ukhun badang rit jungki ulong ru bom don jing tipi age phangkan ka jingjia ka pasutrim yu khun ya ka lok bat ka bahayeng jung u namar ba umut bagila lech hospital henrei dei hadin chisngi tatnda u bahayeng jung na po imphal ule thu yeng ka jingjia ka basngo shirkhai uong ru bom chimla nut pan yathu ye kene ka jingjia chiki arngut ki khun jung u ki basa sha ka wei pat ka jaka u joshua ha ka bapen kut ye kene ka jingya thu jung u aprang ka jingjau mat par ka jing pat nut ulong batang arteli ki kentin ki ba umla shu ban weng na ka nut jung u kata kilong ki kentin ki ba yu sngaw ba khun jung u perta papa bat kini ki kentin kin yai sa ka nut jung u bat umla shu ban klat ye ki lano ru u joshua hangsing menta usa satang bat ka wei ka khun kan thei jung u ka barang shong class 8 ringkat bat u khun shinrang jung u barang shong class 10 ha ka shnong kei thalman bi ha ka bapen kut ye ka jingkran jung u ula ong bai ka long priu man priu ladap thang bat la pen klat pei ringkat u khun jung u ka lok jung u bat ye ka bahayeng jung u hapo Manipur